Kakasi Hills Autonomous District Council mentakasi ke arp khundai trik noilor kal ahyar ban khenra training san bat labor lesson yagi kerkhana bo pher ki thain killing kabrang hap akaraj marwat hagne ka jing khenra ka HDC alam khmat dog jigor merthong ong iam jong ka tweet haka jindon lang ba Gabriel walang bolong ru MLA bat MDC ka nok stoin us em karaj marwat warun kens em u MDC ka jirang ba Victor Rani ringkat ka jing lang de ki police enforcement ka HDC haka jindon lang gi dukhat ka seng HNYF ya kan ka jing khenra ka HDC kot kisla sang shwa na ka thain jong ka snong killing bat akati ka jing khenra la shamba bonni ki jikatilat mau bla de try ki barjala kim shum adoni kot kisla ki babyang bat ki trading lesson shu bonni ki jikatilat mau ka ne ka thain la kam bade jong ki khasila ni ki garo hanre na kalyang jong ka HDC kam island ikini ki breu bat kala hukum ki ban one mi office harangkat ki kot kisla ki babyang apo nyosngi bala de kimla na kalyang ka council kan khang kardab be ikini ki jikatilat mau hakan ka jing khenra ka tanat enforcement ka HDC kala khang talaru ka we ka khana tlet mau blatip kum ka MS Concord Stone LLP namar ka jing syam bakan ka khana kampaton satya ka trading lesson क्यों भागा? सर वो बुला रहे हैं। कौन बोला? उधर सर। रखो रखो ऑफिस में रखो हाँ सर मैं ले रहा Kani ka jingwan jungi mentaksi kalong kabadon kam na kabunta jungi kum ka department namar ngabat kum iem jong ka trade ta lakba live na ina kaleng jungi ngikwa ban wan jurip man ka kam tam saboda namar boleh ngilap ba hangne kibun ki kibumdon kam tam hak trading license kum ngilap man hakane ngi ai to ka closer notice adu saupun jutli bat kidang don sibun hangne hapo bodar bundon trading license ni wang entas ni tam ya ketika killing amar hantai pun ki babu crosser ki babu dukan angta ki babu kini ki factories na block pikun itu ki ngintip laki don license ne undon ne na tara ni wan khang entas ni banjurip pa ki don ne ke trading license ingilap pa entas ni kidon ki badon ki bondon ki ba masnuan mangi kilayak petkrap balik ki pet nagadau pa kindon kada don di balik ki pet na kito ki bar pa ki puni ba bun na ki ndon trading license ne tingila ai ka sokos notice ki banwan hapo nyoter hapo news ni ala kimwan hapo news ni kumot ki enforcement jungi ki inspector jungi ki sawan bank ban buddin bank ekne haga bedai bara ngilap ba kipni ba kade jong ki driver kade jong kasi jungi ya kun kito min pensisa jwai ki kot ada ngilap ba ki le binami kumon kadon ka akpat ni min le kat kun ka an kunrai ka trading license kan mong continue bai agaleng jungi bat mentang ni ladon ka tin perkhat pangimbu light kim mangne nang ba kinla ban kobar ya bar fa tangne hapo ere jong kane khana para kene bari duara di killing sa du ketiga pilih kata si barokai dai bat ketu ba ngila de khang menakane dau CM dumi katu barokai nimpat la bande namar ba kimpat wan ban produce ikot islam halon ka jinglap jungi menne aga bedai bat ki nongtre apo ketu ka karkhana bat kini ki crosser ngilap papun ki barjela sudah ikane kalong kai ka ba ngims no tena namar ba na kaleng jonga kun iem babat ya ka trade masih ong hi barabor ba kidai ban engage bet lakun no kumno 50% kidai gibru jongi ndre mentangas ni ngilap ba tangwe na kispongun te kalong kai ba bums no tena na kaleng jonga bat ya kane ngin salah ya bor siau iem inchat jonga lebor bat ki bagni de bande ngin sale bat ngakerpat wi ya paim bat kini ki barokhat nim de ban ailat namar ki de ban aikam aijam ye ki brujumi khamtam haka bade bat ki lebor namar ki lebor nila ban tre re kiwe kam le sing nila ban tre
Dari kumpini ki baterai hakar khana mut kidon ki bun ki khana jungi ki la baterai ki kidai ban sim ye ki khana jungi ki nam rete kamdon jingut ke